set orang set besok. Ang gawin ka mga pintu ko lang, wat pat kentait kat ba 4%. Wat pat kentait kat ba 4%. Namalada, pipa kala pin babi. Nga doon ka jingit ka baskem, nga iya ka jingit, nga iya ka jing persyang ba nilang baklay ki, pa ki ba luy-luy, ki ba syapen thami, nga iya ka ta. Nray ngam syeti. Adon ka jingit ka baskem, nga syania ublay, iya ka donut ka jinga, bakam long kum ba kita, kinong pinto bria, kinong jalam bakla, kinong top, kinong syukur, imim pet, ki pinsutu baklay upay ba. Ublay iya ka donut ka jinga. Lada ublay u ibit baka Voice of the People Party. Lada ublay u la bu bek bu berhenti. Baka ni ka por ka bangan wan ra ya ka jingkala ha ka sinsyar ka karar. Ngan sei ki briu ki ba bek ki ba kwa ban syakri hok. Ndan menu bra ban khang ya ka Voice of the People Party. Ngangai. Dan dai lada ka jaj ben riu ka bakala. Ka le persya ya ka ei ka bu. Ublay u la peni lingba ke ei. Ndan menu pat bala ban ya rap ki pat ba. Nama kita ke badan kami kalau bagi hapan soto kum gajat beri. Ini khot ye gajat beri syang jingitli. Ini khot ye gajat beri bukan wat ye khmat ka joble. Ini khot ye gajat beri bukan pendam yelde hakaman ka joble. Kalinti ka jingi kalau kalinti ka basyai. Ni ong ni ka kamban syakri pak kani ka kamba hapan len yeledi. Hendri kini ki wei ki ong lada me ye gajat beri me ben e choy yeledi. Kamu buat apa melong amali meniban kamai spa soil di tahu yang lai sausan teli soil di tiap cakap syabhoi tiap cakap syawes saya syakri pai ba tak ada kebaki kihikai ringi tinggi ong ngimdan pinon pan pisan ngi ngenam la ban ailut ye ki pai ba ki bapang ki bakedu ki baduna baikot ringin wan ra ya ke sorkar ka bashim ya ke jingkit li ban pinsting ya ke taka jingkit ke jingkit pai ba daga bangi wan ra ya ke sinsyar ka karar ka bakhut ngilek ban pen syai yaki pai ba ngilek ban pen stu ban pen kan mau yaki pai ba pide ban tip ya ka sinchar ka khara marwei phimla ban le thawan hapo district council marwei phimla ban thawan hapo assembly ka baduna ngi dan kam khan remote hapo district council ki ban ka ju ka jimot ka ju ka jiphat ka ju ka nongrim ka ju ka thong bagani ban thawan nyam tau pai ba kabajuna ngi dan kam life wingot ki badan ka juk kanong rim ka juk ka jimot ka jipakhat ka juk ka thong bagen le assembly ban thawan nyam tau pai ba marwe ngim la ban le thawan nak tarong ngi dan kam ban snuthu ka gani ka seng san partai le ni ka political party kam dei tanga uniform ko madon ba ong gibriu ka seng san partai ke de ban ki nong rim ki baskem ka thong ka basai ki nolam ki badan ka jingi jingai ki badan ka jingi kli ki bastat ki shempang kali-kali ka party ka ban say ye kita ki khandre ngot shaneng hapo dis council life wingot shaneng hapo assembly bangin thawi ki anye pai ba ma ta kala ki pai ba fiapan pension nurim mentang yo kani ka party NPP kani ka sarkar MD ka lele sat ingi kila penlong ya ka jelaju ka baduk tam karam laki hidup nyoman ka bo chief minister par ulolong baru spatam na pringi chief minister hagari India ularung hagatuk jungi chipongot ela dangi ong baka parti ka di tangga uniform ni pek yo brio ola yo brio bo piang na ni ka dong kathan bo piang na dong sedong paria pastat besimpang badan okor kala piang ni pek syuk ya ka parti yale na NPP piang baik tekan mento yo bangini knyum yo tau chief minister be ka sarkar MD la dangi dan jit ya ka seng NPP kalong ko mangi ong to me ba konrat nang ya kamay me ang to nang ya kius pa man ya duk mangi memlele namang ilala sain yo brio nang snong ka jungi unle iu tamarwei on nom la thau parthei bat kan mau la tang uwei usoput upenput ya ka sang baro ka wei wat lek bu sobha ha ka sang put wat lek bu sobha ha ka sang put on put lang manong ethi ko ki pai ba bi namar ka tarangi hap ban long ki pai ba ki basta modur mo phi ya ka bor jong ka jinx niu tang wei usoput la biang man penput ya ka sang baro ka wei te Hila ita iwi sobha pini bu akasang pun. Bahas lain. Ngasyuk kentu. Ngadi ubriu. Ubara mi sini kekam ubara ikut. Ngam di ubriu bopo ajbor. Larang ayok dah kalinti kan nongrim ka bangangit ngantre larang ayok ngamtre. Ngam lek tamani olong emali. Nakataraw ngam ju pendam ya ka bangam di ban pendam. Bat ngam jurit ban keren ya ka jingsha. Mereka pas snosi kalau bayar ka jingsha ka bangahikai ka jatriu. Kini kiri habor, kini kiri trangbor,
tahu kipen bakla ayu pai ba kinan kita kinong keren wai kita sumi ban keren wai ka for election bagi okam yo jam keren tu tulit kram siang untuk kan pamon abang ye ki ye ka jingkiu dor joka marba mardi kilek ban pensyoy unong rep kinong pek tayu ba arden ubisni ba kiu dor marep ngi klamong ye ka jingkiu dor marep nyong ki jingkiu dor ka marba mardi ngi lek thiet hagador ka badam kapau nong rep papriu liti hagador ka batat kilek ban pensutu bakla ayu pai ba dengan sengongo bagi pai nong rep ki sengutu ki i maka jingkwa ka jingkam dei ban nong ban khiyat yu nong rep ka dei ban kentiu larang ngi thiet ya ka marep hagador ka batat balei pau diu nong rep chingi hab liti hagador larang ngi thiet hagador ka barem ngamut banong balei diu nong rep hab liti hagador ka batat unong rep ulitis sanengka kubi sikilo ngi thiet kador kelarem arsya alaisha ada dei bangim isne unong rep nganum penduk ya kot kilo hakapor banganong siam po dis council sipo arpo kilo syuat hajam na kasiborni nong rep syo banganong siam mga ban hakapor dei tang hakapor banganong siam mga bagadu kajing ot kilo adin kadon menta kelas dang bani keren biang yang kajing ot kilo balik kamne kata kabangan pendek mga kipai ba nong rep kyong ngim kwa yei ba tang fil airap modul pila de sipo arpo kilo nagawai ka krea la ne nagawai ka berni sispa berni ket sipo yo kanu diki hajar kilo kain kanu ka dor kalalai ka bai kali kalalai duk na dong sdong bakla diki jio nong yo pai ba na kata raw kipai ba nong rep kipai ba nong yo ki yo baron balik kipai ba ki rit ki baria ki sultu nomar ke ei bangi keren ka dika baki ma na ka chim de bangi top upai ba amta umdei syutu pai ba bang tidi kapor kamsha yang abangan kerenjong ringe skwa menongi pina mangi haban be satai sepo asalang satai ru ya bo karar beji ndrei au kharwe beji mo em ngi bo nongkong ndrei kensan menin la petit bangi haban wano siko katon ka jing persang ni itu lengba ki badan kapor bagaw sosi mata kalong baro ngiting alngo balik ngiting te yo tau emily yo tau sarkar habang ngi pai ba ni don ka bor ban bisa ban pe de mangi pai ba obeji diki ngi ko ban weng ye ka de jing ting ka jing smi na ka jing mut ka upai ba dei ban ting yano upai ba udei ban buram ye ka ai udei ban buram ye no ngalam snong udei ban buram ye ki MDC ki emily ki bangi la pen ku bor ki sakri ban ngil aina me ki kum ginong sensa tang ban buram dei ban ting tam dei mentangilah kalating te banon meeting lu asa berngem no haga juk jung no bu emli unut ban berngem ki pai ba balik meeting ngangam kat ni ngal atre kat ni ngam pat nut ban maham mi kinong kersan jung ban nom le meeting kalai mlai ka song haki kibon kinong kersan jung ki balik ban skap ke meeting jikiwi ngama ban ong wan le ki haban le jang taben yo snow kren you kin happy shari ka kambang le ka dene em ban long ki pai ba ki pasta nomar yang ar ki haban bishar yo ngathok abang imdah ni ka basniu balingin pergen balik kiting bu baarden on keren hapring pai ba bagi pai ba kini snow ye ke keren ju baarden balik kiting mo dan mar kata raw ko ki pai ba be asu gendui pitang kan ni pilat jit ye kan galinti kemudian ki ba pinisrin maka jingjok ka jingi ke MP election ka de ke jingjok ye ke quarter final bala de BBP ke job saya kan ke MDC election kala job ye ke semi final kalau ada BBP ke job ya ke semi final klempep kan job ya ke final kabri ke MLA election kalau enggak jing pensrim ke basong ni asong nongrim ngele job ya ke MP election wala ringi job ya ke MDC election henry la ringi mla apat ban job ya ke MLA election dan ke final kamdan jingmut ba ngin job ya ke quarter final ba ke semi final mangin mla apat rai ke kop juga jing job kamdan jingmut ban job ya ke quarter final kamdan jingmut ban job ya ke semi final la ringi job ya ke final naman nginum la abad rai ka kop juga jing job ngila job ya ke quarter final kabade ke MP election ngide ban job ya ke semi final kabade ke MDC election ban ngide ban job ru ya ke final kabade ke MLA election hang tangin yo ban pat yu lakam jaga sensyar ka kharal kam jam to te iba barang step besul boleh shibon boleh terpui bi wei ke jingalang kalawan